Kiparlang apreng sembabeng ipi saisin sikniga channel hoi la selamba ngam juwan ra yaki Asian drama khamtam gi Korean drama ma namar ba ngashim jinge ban pe gi series ki bajrong namar ngam judon por ma den re mata sngi ong ipi bangwan ra shphang jungni ka wei ka ke drama ka balong ka itana dur kata kata ka badai shphang jong ka wei ka briu ka balong kum khun swet hoi aku por bagadang rin kadon yigi kimi gi patang ba ki le ben ka kumba le ben ki mrat ki mreng ni pi hu kata kan tenda hawa kala he ru ka sa marwei ki im marwei mau ka kamai marwei ban besai la de bat kumju ru ban yo ban le school de ka jing e ka shem bha ka ni ka briu kan tar hadu ba pun sen ka kwa ban penyap ya la de tang ba kadon bet kata ka jinget ka kata ka jing kerman bakala bet ban job ya ki jing e tungin ye pet ke ka ba ka ni ka drama kala ban ayengi khamtam le ki briu ki baladu jing kerman kumno ban yaine kata ka jing kerman kan mau khanang ba on la ban job ya kita kijinge bat ka kerteng juga ni ka series kadai Dear X baru don listen pedeng jong pi 4 subscribe ikni ka channel subscribe kan khanang ba pinjo ki ma kat ka bang wan ra hang ni kan tiga series kelas dang da bang yo i ba ka yujin kadang tak bandage na shlang mat jongka namar ba kadang shudap sha sho kata ka kimi jongka kala men sau gen te kata ka por ka yujin gal ong ka pa jongka belai pa phim jule ba ka kimi ka sho yang kan kadat yang ting kemur ruban penyap yang demu laong ba kumno ngan syok andat ya ka namar ba larang syok andat yo ka yapat tiga yujin ka laong uba yang apat lada ka syok kadat kemut men penyap pindom jing sngawi era te hang tau tau kpa ka laong ka dei hi khun kum ba ong ma phi te tau kpa jong karu ba bu aj hitang ba ma kham song thu kan te hang tau la yeng baru latan ya ka kemi jong ka baru la le baru la berat ya ka hadu bakan dayap te kata ka kemi jong ka yujin kam dayap hi reng tanta kadang sengau tu briu bar ke yujin kala lek pek kinya ka bar kata ka kebe jangka kala ang khon sengau bahas ban khot ambulance ban phone gen ban yarap yanga den re ke yujin ka sengap ben bar kam yarap e hiru imat ba ka yujin kala e donut gen bar kala ngia ya kita ki jingle jang kata kebe jangka bar ngang ru ye phi ba let's say kene ke kebe jangka kam de ke kebe ba shisha jangka ma la mde ke kebe na jangka ke namar bo to kpa jangka ru ude ubre babun lak gen phi dena kata kadau long bagi semi kini ki problem ni ki jing e ha kata ka jing bambiang kata kalong jing long sem te kembah din ketu kana snam pali i bagi yujin kala he baru kala li school baru kala le ha kata ka school lengba de ki skim sarkar nomor bakade ka khna ka baklam kmi klam ka kala long khun swet te ki ai free ken ya ka bakan rung kata ka school don kam ban siu adu ki by class by uniform ki barok kalong free Henry hagata ka jing yo free jengka ki babun ki isi baru ki bisini khamtam le kita ki beri spa kan pi gade kata kan te kata ka sngir i bakadon kata ka jing ya rakhe na ka banta kata ka sngi kha jang kata ka class teacher jengki ke bakar teng miss kwak te kata ka jing rakhe am kidang ya kemen ba Henry shipang lawan to winong hikai ula ai shithap ya ka miss kwak baru la kli ka ke ekene baru la bread lut ya kita kidur hamadan ni lai i ba kita kidur am bakalek kan shlen baru to boy briu bamithu kan te hangta kala sya penle ran gen gen miskwak bad hadin anda ba kala mi na ta kamera kelas kala ya telot ya swai gen bala tre gen kelam ran te kata ka por ka yujin kala le kumban ya rap ya ka miskwak gen henre ka yujin kala ong ha kapan ban miss pimut ba ngi ki bru ki baduk ngim jula se ban I present ne I give ki bru spa ya ka ba manta ski ka biang ne am kan ka give ka banga IP iman ba ka de ka Yujin ke balik ban pelek ranya kata ka miskin hot hak jing syalang ba kalek kan shilin syahi baru kala syandur imat ba kadon ka plan jang ke Yujin te kumbang ong phi ba ma ki bri ki basam jing e khamtam ki baya jing e ba ki kham salakin pe ke Yujin ru kala le khnang ekene na ka banta ban penpo kata ka mis lane ban pelek ranya ka khanang ba kan sngutu haba ka ben ge kho ikiwe ki iben ikiwe ka snau kumno ken pi ru kata te hadin nang tapat long balai i ba ka Samsung hi kalawan pat kade ke khna ba pau namba kelas jengki baru kade ke khna ka baru spa adu kata kata kan te ka Samsung hi pat andal apoyam kala pej bej bot ken da kala lej pej lai i ba ka yujin ka wan banangkong maka wan baar te kala pun kata ka mensim ka basniu ka ba ka bisni ken kumno kan ke breu kum don kemi don kpa ka baduk barang li ka wan habat ka wan top te bas ka weru le tuition ru kam lej Tehrin kesong hi kala lek ajak kasong jong yujin baru kala keren siat keren persi keren penmong keren daj kum nem tai ten re yujin kala shusnga ben baru hadin kada sngaungia kala ong patip am baki bru ki baku mapha ke basu bisni shulorni ya kam twinkiwe ke basu daj bejam kinda yap kala ite la da film la ne de hajing shisharu tenda ba yujin kala ong kum ta kala sngauma ka song hi te kum ta kala pen
Te hadin ro lai bakadan ke jing penbena po classroom jengki bakadan kata ka debate competition ken. Te kilaya jit saungot ken tangba ka bas ngosi perkalang ba kim da kentup ya ka yojin. Ki isi te namar ba kalong ruba ka jing syade ban include ya ka ma lan ban kentup ya ka namar ba ka dei ka bawan khmat jong ka class jengki te long ba khamba ken bandon kita ba start tang ba dei na ka daw ka jing bisni jing lorniam kim da kentup ya ka te tang ba ka yojin pat kamdon hi kata ka jing ngau e ha ka ro ten rei uyun jun padam long ba usngo sun ya ka yojin tu ong ba ma ka jaka jonga long ba shim na da ka yojin ken maka kalawan top sakaweru ka tebit ba ban thok ban tar te a jaka ka ken te anda haba ula ong kum ta barok kita sngap jar ken te ka yojin ru ka ong ba ka biang ken ngap diang ya kata ma khamtam lei ban yo ban yadon ban talang bat pra kelas akan te long banga kemen hadu kata ken den re ke song hi pat kaladap ata ka sim ke ba sngau kumnor ka bisni tang ba kam la malai namar ba uyun jun pat ula ai ka jaka jong u na ka banta jong ka yujin te anda haba ka song hi ke la phai te ka lawan shaw ka mi jong ka te ka song hi pat ka la nyom roi ka ong banga thaj barang ka bri ka baduk barang li balong kum ka so lada ka lang bat nga ka ka dibet nga sasa hadin maka kan sawan hakman te anda haba ka mi jong ka la ya sngau te ka ong khon wan ong khus laikin kapadon mga ngan sapan bam pisai ka school jeng pi badai mga hi ba kham stiu bun ru ya ka school jeng pi ki tulop ki ladang ong principal be yuta be akatam ka long be te ka ong hakata khon ka wan khuslai gen pi te kumala sha la yi ba maka yujin ka la school ka la yat maroi ki don kita ki prakhna school jeng ka ki ong ba ngi ya sngo ba ka yujin ka dei ka briu ka bam don kemim don kpa kumno pat ka walong briu shin si perthai ma ka shuan hab hi na banang ma ki da kren set do kata ten rei ke yujin ke shusngap bet ke shuyat bet gen kam da kren ei te kata ko por ka don kata ko khna ka ba kham sngo don kata ka jing tip lam nam ta jong kiwe te ka ong song sun ei pi yujin ki don gi brig ba pen sapriang gi khubar ham saya te ka ba long ba kim de te ban long kum ta kin de masngu thu kin ban ta jong kiwe te ka yujin ru ka la sngap te hadin lei ba ka yujin ka la sha khot kata ka class teacher jong ki ka ba thamai ka ba mi bu jeli ha jaka jong ka miskwak te ka ne class teacher jong ki ka ong ba ka bahaba pin step down la man ong ban mi na ta group ban le debate kin namar ba ki don ki mi pa jeng khana jong ka kamra class jeng phi dong ba kimda kwa kin ban le shibun te namar ba ka kta ya kata ka le kawan na ne kita ki jing pulut pensab te hang ne ka yujin kelas ngap bet kelas nguthu ki mi pa jong noi kita te anda haba ka yujin ka le ha kelas kelas shong maroi te ka don kata ka jing ngau kumnor min sim jong ka tang ba kan le kumnoi ki shus ngap bet te kata ka por ka song hi ka ong te perlok jengka perlok phi dan kemi dan kepan em hieng te barok ki ong hot ngi dan pej mangar ngadang don ti kemi pa pi ipa jengai dei iplidar ulayar ka kemi jenga ka dei ka nong khai te kata ka jing keren ngelong ban keren set keren persi ya ka yujin ki namar maka ka sak marwe ka don kemi dan kepa te kamon ba ka dei ka bre ko bam don valel ne ka bam don dor ke ne perthai la ka imru abam don kemi man kepa te mon lakut kin ke jing im kata ka jing mon jengki te kata ka por unjun jun yu asngau ken anda ba yu asngau ya ta ka jing keren ben jengki ya kam ka balong be indirect ma te ulapet ki khmat bar ka don kata ka jing sngo o te ban ngong phi unjun jun dam udon ba kata ka jing sngo ka jing ya dei ru bat ka yun jin ken namar balei ba nasi thu phi ka don story jengki ka basyadin ken ba ka sapolong ki ba ki ye haru kata tang ba hapok kelas pat ki le kum ki bam de ithu ba ken i haru kata ken te den ta ka song hi ka le aja ka shong jong yujin ka ong ba para kelas pa iet ngasngo kumba phisha pendu na kata ka debate competition jengi amtip na ka daw tang bang yos ngau ba ki bobon kita ki kemi ki pa jong kita ki khna school jengi kita para kelas jengi long ba ki persha ya kata ka jing bun ban lej sha kata ka debate tang ba hang ne ka yujin ka shus ngap ben ka ong ben ngasngo kumba phi sho jing iet ya u yun jun dei ganda haba kal ong kumta te kala kta bet sengang ya ka sanghi gen ban hang ne ka yujin kal ong ba unyun jun am u ai ngai ke bangan ai phi namar bus ngau le ran ban ai hidala de te maka pat anda haba kal i kata ka sithiam kala comment hi tang ba ka don hi kata ka jing sangau ta tin kum no ten re pan ban anda haba kala pli kata ka sithi ke i ba ka tho kum ne te kuma pha ka jaj briu am pande ban sngap jar wat le smart wat nam le khala palat ru bat nam les on palat ru kata namar bagi bebun ki isi ki jing long jong pa ba pan su shong khap bet bat ru pandai basngap jar anda ba kali i kum tam long ba kamong te ru kata long ba unjun jun utho ru kata long ba kamong namar ba ka
ne ka songhi am ka tho yu da ka sithi ba ka don jingmon ba ka ye yu long kumba ailan ne excite tong ba ka yo pan ban ya ka jubab ka balong kum tat nomor ba kum ba ong men ne mo ba ka yujin bat uyun jun ki don ba ka ta ka jing yidei ka balong kum kita ki sipara ka ta ka jing yidei jeng kiru ka long du min shua ke ta ka dau ba ka ta ka sithi ba ka songhi ka pha ha u yun jun ru ka long ba ma u ong ba ngau that ban reply kum kini ki ja sithi u mia ke den rei ke yujin ke ong ba to mat le manga ke reply manga ta ka dau ka ta ka sithi ba lami ka ta ka reply ka ta ka sithi ba makahi ka songhi ka tho am udai udak jong ka yujin gen ba reply ka ta ka rukom long ban kerentok men hiru iya ka neka songhi gen maka damong hiru makar undah ba kali i ka ta ka sithi te hadin nang tar lai i ba kalami ka ta ka khubor te ka ta ka school jengki ka long ba ka tanat pole puthi kam sha ka ta ka school jengki bakin lech sika debate competition namar ba kalami ka khubor long ba ki babon kita kinong hikai ki long ki babam sam utaupun spar ulong ba bam sam ma kidan kita ki kimi ki pa jong ki khana school ki da pen bam pisana ka banta jong ka debate competition khanang ba onjet tang ye kita ki ba kinong hikai ki mon bakin lech sha ka ta ka debate competition ken jadi nak ta ka daw long ba ka sha khang no ka school jong ki tionda ba ka sanghi ka la tip ya ka ta ka khubor ka la sngusi bar ga da sngaumang hadu ta ka ta te ka la phone ki kimi ki pa jong ka ong ba balai umla saban penbej ikini gijing e ki bakum kineru ndre maki ki ong ba umla shu namar bala le da ka tanat puli puthi te anda ba kala rung pa washroom ru kala phone sine stai tang ba umla shu balai e te ka yujin ru kala rung khnang ha ka ta ka jaka ba ka sanghi ka don padhang ni ka yujin kala ong ha ka sanghi ani ngasngau benot adu ka ta ngasngau si ru ba ka ni ka school jingi kamla te ban le shi ka ta ka debate competition bala bun pelat kita ki khanyang bam sap bam pang kita ki bapen bam tu iki weru ta ka daw poi shi ka jing jat phi ba sa ka weru ka yujin kala ong ba pech sanghi pi ka pop ka sma yutung bete bamla hiru ban set ya kata kajing sema kap mi be shebar or kum juru kajing shisha ka ya be shakhmat dan kam hiru ban da keren than ki yo ihi ki brio dan da haba ka songhi kali asngau ya kata kajing keren jang ga yujin kada skaumong bat ka ong pan ban patip am ba ka ni ka school jangi ba ki de ki kimi ki pa janga ki bana senyang khambun ken ukpa janga usiu ya kata ka babun haru kata kata na banta man pandap ni ka school basa ka weru ka ja ka ba phabam am yujin udai kupa janga ba sai pha te hangne ka yujin kal ang ba na ingu palat yo blede ki don kita gi bru gi babha ki bano senyang ki barang siu ya ki tak jeng ki ban kentiu ya ka yo kot pat kumju ro ban kentiu ya ka jing nang jing start bat ya kata ka ja ka bang bambru nganget ba ublei ukur kho yo to kupa jang pha te ba udang la an sa sayang aru bat ya ki ng sem jang pha tang ba ka wei pat kalong ba amdei pat ban penbelin da ka batu ka bathim gen kata kalong ba bakla kan ti anda ha ba ka yujin kal ang kumta kala mong ka song hidu ta kata bat hakata ka por ka yujin ru kala mi kene ta kamra ti hadin ta lai i ba kat ba ka yujin kadang mi na po pan khana te kan san ka song hi kala the ka ta ka bat ru kala ji baro shirin jenggen te hang ta ka song hi kala ong ha yujin wat nam le kai bat nga pha ka briu po jat te hang ta yujin kala snga bet tang ba ka khlam kren i ru rei po mesim jeng ka kala pun ka ka te anda ba kala rung sha kelas ka yujin te kita baro kila yalongo te hangne ke yujin ke khlem ong hiru bakadei ka songhi ke balai aka handrei ke supan map bet nok tonong hikai ong ba sar ma wasngai e nomor banga slam ban rong sport kelas te anda haba yun jun lo ye i ya kata te tap ya ka kata ka jan baru ong ba ka baha ba un lej bu ya ka sport hospital yo lese ka tre ke jingkret ya ka te garba ki dang yami na po kelas te hang ta ke le kendu bar kim jio parune kim jio ru de upar lok jongki kentang ba kim da ya kren than ke po kelas kumba long ka yujin bat yun jun ken te hangne u kim jo long ha ki balai ki layami na class balai ki yaphat ki kumde te yun jun long ba ha ban lejbu ya ka yujin hospital namar ba ka sathe ha ka sanghi ken te ha ta ka por u kim jo shu ngap bet te hang ta ki long u ba ba ban le sang class ken gut ma namar ba bun sen ju poi class te hang ta ma uru la leken po class te anda ula sang class ula perkhat ken mo sipang kita ki ba ka yujin kum ka porlok jeng u ka sale bende kadang kata kecing sengau umla hiru ban concentrate ne ban pele jemut ha kelas te haba umla ban pele jemut ha kelas te utonong hikai uban gen hajan jeng u ula keli belai ba ulong kum ni te ha kata ka por utonong hikai ula semi kata ka diary jong kim jeo ula pule bar koran ge jing thok ba kham long sniu te kumta ula kani kin wood uni kim jeo ya kata ka diary bar ula phet te ha kata ka jing phet jeng u kata ka mobile jeng u ka hab te anda haba kala hab ka sanghi kala semi kata ka mobile jeng u kala pli bar kala i ba ukim jeo ushat ya tax bad ka yujin ken bagi dan king business bagi sejle business pramaki kum ukim jeo
uyun jun bat ke Eugene baru kata ka business gi kalong bagi sai airam mi tagi kena school ken ki baron kam ya ka pisah ken bat hang ne ka song hi ka perkhat kumno bagi yo pisah gi kena dum hato ki la bantu ane kami ne kata ka pisah te kumta kala plan ha pok men simba kan le e na man ta jong kata ti hadin nang ta le i ba uyun jun lapoi hospital bat ke Eugene te hang ne uyun jun ula ang ka ba ngatas ngasun e palat ya kata ka jing shemla not jong pi tangba ngamla pat ban le e te hang ne hiru ke Eugene kal ang u bating teng ngam ngolong man toy ben iman is la perthairu umdan dar umdan i re kni kpar umdan ke bangale ru nga ngat bet kata ka jing sharam da te andre Uyun jun kal ang ka ba kam le ya kata ada phimdan i ru andre phidan padi ka don kabadan ka jing tip lem na ka banta jong kita ki ba shem jing e ko ma phidan ka jing e phidan ru ka jing ya sha ke takadaw ya ine ka ne ken bat kum ju ru manga nganam ina ken ya phi ma kembang along tau para la ni ton men jing phi kum tau parlok bajan er nan le tangkat pat phi ken ti hang ne ka Eugene kal ang uba banyak sisai kan kelenti marwai nganam la ken ka bahaba phindan lang rangkat ban nga te hang ne mu uru ong ka biang ken ngar ngada thrang ban long kumta ti anda habak Eugene kal ami na po kelas te kala yai marwai te hang ta kala dan ka jing ngam kum no re te hak ta ko por kim je o lawan mi te kim je o lo ang ka ba sister ma long kum ba khat men ken ngaras ngosun ei palat phi ge ge jing shem jong phi alalong shau to bru bom don dar de bom mentoy bom lar khau ma kat e phi ge parlok ka ba ye rongam la ban yarap ngam la ban le e ade sisa hi kum ba ang kita ki pramarjan marpa bangalong nong tu kum paru sha shok yanga kum kita ki ba hieng ru ki ba ben yanga la de sisa kin bangalong bom lewat ya phi ru pen hadu kan ne phi sha le ben ru ngam la ta ban yarap e tenrei ka Eugene kala le kudu baju ka ang ba kam le te kim je wa kapor hite kan sabatai kin wat nam khat hiru lan ban ong yelde ba himlong utau briu baler wat nam ong te yelde balong kumta hanrei ha kajing pe jenga philong tau briu baler bat phidon ru mesim ba ba takadaw ya sha be ya kapor kin baru ab jingkerman ben bah kata ka jingkerman on la be ban pen kelama kapor hi kan sabatai ya hang ne ru ulas ngau ye ya kata ka jing ong jong ka ma ukim jeo ul ong ba tamam phi kita ka porlok lan kita ka briu hang ne slaper thai ka basat ong yang bangan dang don kata ka jingkerman lane kata ka lawe baru ngamlong te bom larkam lane utau bom larkhau tagrau udah ngau kuban kenya kata te hang ne hiru ka Eugene kal ang uba ya sha bet se ma ka por hikan sabata in saya bet shakman lagani ka jing ya sha jing ngila ban job te kata ka por ru ka song hi kala pech tiar kata ka jing ya kendu jengki kamut ba ukim jo bat ka Eugene kide samla te ka jingmut jengka kalang ba ma ka saj i te ba Uyun jun bat ke Eugene ki sej lang sej wan lang kemut bagi de samla te kemut ban pensoi ken ha Uyun jun i ka de kata tang ba kata ka por pale i ba Uyun jun uya i kata ka jing ya kedup jang ka Eugene bat ukim je tang bam sengu e nomor mamaki kila de paralaken den rega plan jang ka song hi pat kalang da kombe ken te kumbala sha hiteng singi pat kat ba kidang ya bam yadi hangta tele i ba ka song hi kala lej baru kala the da kata ka jing di jang ka ha ka pliang jang ka Eugene te ki Eugene ro ka shusnga ba ki kram krane ye te kita ki para kelas ki badan hang ta gila kali ki sang hi balai phalong haru kene te balai padale tomat pala haru kene te nrei ki Eugene kal ong ki ba am le re ba bangin shusngap kin ma mla ta ban tan kalai ka jing long briu ka ba bangin shusngap ba kin te kumta hadin ka Eugene kalami nak ta jaka kala yai maroi te na din jam ka song hi kala but kin baru kala call artat nak ta ka phone jong kim jo bar kata ka por ka Eugene kala receive ya ta ka call bat hangne king ka song hi kala tip ba ukim jo ule business lang bat ka Eugene ken bat hangne ru ka song thu ba kini ki khana baduk kumno ki yo pisa ban airam gen shakti ki wi ki khana te mo ki wan ha ka school shwan rong free by uniform by class by school ki game don kam siu tong ba airam ki wi yo ken te ka jingmut ka long ba lada kata ka tanat pule puthi ka tip mo ba ka Eugene bak ti ki ba don hak ta business ki dei khana baduk kila ban airam ki we lada ki tip kila ban syakem ken ma ki ong ba ki dei khana baduk tang ba airam ki we pat yo ken te de na kata ka daw ken ba ka Eugene ka khamting ni kata te kata ka por ka Eugene ka shusngam baru ka lak thang hi baru kam sngom la shu ban le e na mar ba ka la poi kata ka jingkut lan baru ka ladon hi kata ka jingting haka tang ba ka khlem pen mi lan pen pau shabar te kata ka por i ba Uyun jun ulwan mi ti ula khat ya ka song hi ula ong haka ba ale song hi ngin ya shongkai gen te kan ba kinang ya shongkai hang ta ti Uyun jun ula ong haka ba ngaya sngaw ba phidon jingmot yanga baru ma mangaru
mentang la khamdon hi mulu malamo ten rei ka ba menta ka long ba ka baha bangin ya lang shwa kum kita ki parlokin ban tip shwa ka jing long ban ithu ya kata ka rukom yeng bat ki babun ki ngi hab ban tip lan ban sung thu shwa ya kata ka jing long jungi simet kin dia kata ka jing ong jing uam dia ka song hi ka sngok man kin baru lang ka ba la ka yai bet kan ka jing long kan ka jing ya lanti jeng ki kila ban ya poir shta ka jing long samla dia makaru kala kemen du kata baru lang ka ba ka baha ba kan nam long shu kumba ka long men shwa kin bakam dei ban penthut ya ka yujin lane ban penpo ya ka lane ban kan kini ki mo ki ba ban mong yi ki wei long ba usngau la ran mu kan la daw ya lang bat ka long ba ki bri kan song ka samla jong me ka ba kum ne kum tai te ki bri kin saben gin yu tum kwa ba kan ba kan te makaru kata ka jing sho jing i yu ka jing kemen kala rai kin ba kan le shu i te ki ka kala kin ban kala te mu uru ang ga biang kin ya kata te ang tai ru lo ang ha ka ba ngin spen bet la shai kin ya kata ka jing le ka jong ki te makaru ko ang ga biang kin te kumbala jan met pat ke yujin kala phone hakim jeo te kala phone u ba undai ban yikundu bai bat ka baru anda ba le kundu bat ka te kala thu ba ka song hi kala tip kin ya ta ka plan jong ki bat kala ting ru yo le se kita ki bor jong ka puli puthil ne ka suka ka tip te ki sha khrbit kin te mu ur la khuslai kin te hangne ula ang ha ka ba ngas ngas kin ya ka ta ka jing shem jong phi mo barbor ka ba pisha le ben le kho ngam judon te ten rei ka yujin ka ang u kam le ra ka por hi kan sabatai tang ba ya ka ba mentang ha badan ka plan te mo urul ong ha ka la phidon kono ka plan am so ong bet kin hanga ngan le bet te hang ta makaru kala par khat ken te kumbala shai anda ha ba ka yujin ka le sha class ka le kandu bar kane ka kapten jongki ba ka simpisani khana dak banta ban le ya ka picnic ken te kala ai ka yujin ya ka tak pisatang ba kam trek ken te ne ka kapten ka ang ba habala dep shim tem don kam shu ban ai bat ska ru kala adap te tak pisa ba ban bu no ken te hang ta ka yujin ru kala pediang ya kata bat hadian anda habala rung sport class te ka lalit keren ken ha ka song hi hange ka yujin kala ang ha ka ba iya hab ha te kata ka jing ya jongki ka jing ya jong ka song hi ban u yunjun mo bagi ya hab ha du kata andai ka plan jong ka yujin ka long ban pet ken ya kita ki password jong tau tala jaka khanang ban ai hau kim je bon le ka kam ka baki la plan te kong ba siteng sngi pan ai ba ka song hi ka le keren bat u yunjun ken te hang ne yunjun ulong ha ka ba ka baha ba kan pep na kata ka class jong ki ka bahi ka panggi spot khanang bakin jo ban ya kandu bat hadin nang taru ka long ba kan dei ban up u khmat jong kata ka kamera jong tau arts teacher badai ru counselor jong kata ka school jong ki banang ta gen saya lang stres bakin jo ban ya shangkai te makaru ka comment gen te hadin la yi bakala le shisha ken ma kala thok yu tonong hikai ong bak sukpo bat hadin kala le up ma hakata ka khmat jong kata ka kamera jong tonong hikai arts ken ten re ban kale i ba ka yujin ka don ba tonong hikai baki dang ya le counseling ken baru kala ngam ma ya ke baki ya keren ken te hakata ka por ba kalang a ka pisaken ba kane ka song hi kami i ba u yunjun wan ten re hakata ka por ko long ba ukim jo ulayo ban rung hapo kelas jengki ken hapo kamera kelas jengki haba umdon briu ken ula khandra lut ken ya kata kelas mau da ka bau pen pra ken bar kum juru ula shim ya kata ka pisa ma ba kata ka kapten ka kolek la ne ka shim la lej bu hapo jong kata ka senduk jong ka song hi ken ban frame ya kala ne ban pelan ban ten le ra nya ka ba ka longkum kata ka nong tu te utip ru ya paskot la ne utau password jong ka song hi dei namar ba kala hi ka Eugene ken bakal ha ki bal kata ka poru yo i bak mobile phone jeng u kadon hapo jong kata ka box jong ka ken tang ba u claim sim tang ba ki message ma ba u ya text bat kan ka Eugene ula di no ken khnang ba kanam pau ken kata ka ek baki ya khayi ken khnang ban le kum ne am ban pengat ken ya kan ka Eugene ti hadin anda ha ba kim ji o la dep ek ta ka kam jeng u ban le ki jing don kam to la mi no ken nakata ka kamera bat sipang ri iba kene ka songhi kelawan rung hapo kamera kelas jengki ban shong ban perkhat ngasi meroi ti namar ba uyun jun uklemban am takadau ken ka sas ngasi ten rei kene ke long kwa ki plan ban penriam dan pengan ia kene ka songhi ka shrip ken khanang bakan takhan no ken ya kata ka jingle ke barunar jongka ti hadin anda haba kita ki khana ki ladap ya kata ka kelas sport jengki ma sport kelas jengki tigilawan pai ken sport kamera bat ki iba ka songhi ka don marwei baru ka kamera kelas kalau ngaba prabet pum gen ti hang ta kil ang ba ka dei maka ken
Ti hadin ki khana ki lagi kulmar balai ka long kum ni. Ti namar ba ka songhi ka don roi hangta ki la yasdang kin ban pharap ya ka kan. Ti hadin anda ba kata ka kapten ru kalawat ya kata pisa ka song pisa kam don ma. Ti kala lenga kala kali mano bashim mano ba wandrung nang kong hang ni. Ti ki la kulmar ti ki ong ba ki don kita ki bawan nang kong ki ba ya kendu ya ki ba ya ikin ba ka songhi ka don marwai. Ti ki ong ba kali na kanekin ke ba wandrung nang kong po kelas. Ti anda ba ki la ya keren ki ya lakan rum kan ram kin hangta. Ti hadin pat uni u kim je u ong ba balai kali na ya ka songhi kin ke badan nang kong hang ni ma kili yo le se ka shim makar tip ai te hang ni ka songhi pat ka ong ngan sim ai bang ka de ka baduk so ba aba ki kmi ki pa jonga ki de ki barius pa ki babiang ki badap te ngan sim ai te rei hang ni u kim je u ong ba ya kata ka jing sim jing sim te tip ai ma baban chak ya ka sunduk jong pha ken te hang ta makar ka la le bar ka la pli yo to tala jengga ka la anda habala pli le ya i ba kadang kata ka mobile jeng u tela dan to mobile jeng u hang ne kin ong ba pet ka mobile jengar phasem phatu ma ten rei maka pat ka ong ba em ngam sem rang ada bu bha ken ma hadin ka jing hap jang ka ngabu bha ma ngam kwa ba kan sniu nga subu ken ngamot hi ban ai tang ba nga klet te hang ne pat ma u ong ba klet si ai ba man la ka sngi ye kendu rata dan kata ka jing mot ban ai te de ban ai no ken ba man ka sngi ye kendu ken ma te hadin udah kelak biang la tuat ya kata ka senduk jang ka la yo ya kata pisah ken te hangta ken anda haba kle i ba kata pisah kadan hangta te kata kapten kala keli ken haka songhi ke ong ba padang la mo ban len ya kaneru haba hapo sunduk jong pha kadan mano hi ban tip yo password jong pha ruma ada pam tip hi mano ban lebu hang neru de ma phai batu te hangta kala kulmar ken kene ka songhi te kata ka por ru ka yo i ken ya kane ka yujin kala arkhi na jingai ken te hane ka yujin kala ong haka pet kadang susdang ken kane ke aka baru keempat kut kadang susdang te hang ne ka songhi kal ong bakadai ka yujin kin ke bal ariam ya ka bakakan hang ne tang baki khana kin ya sengap hire ya kata bat hang ta hiru ka songhi kal ong kita ki para kelas yang kapet ka yujin bat ukim ji ki ya khayi te ki da ya airam kita ki khana tibu ya pisan eiru bat ngaya iru ya kata long baki ya text kin apo ka mobile jong uni u kim ji kin te hang tau kim ji ong ba shem kin ya kata mobile jang kapet kin la ran kata ka message ma ba pi ong bang ya text te bahaban pek kin ba pen iya ke jing shisha ti anda ba kala pli ke i ba kata ka message na kita ki message kim don shu ti kala lengo ke henrei ukim jo pat ula da bandi let lud ula da ban le ki jing don kam namar ba ula tip lepa ken ya ka pelan jongka te hangta si phang loi i ba u yunjun ula le hashkor jongka songhi ula ong ka pet si it ul ong i phi ma onnom ju penthut te ga lenti jong ga yujin namar da pi penthut am pi sangat hi ken takara lu menta ken ni shakmat pindai bang kamlong dan akor dan bandam le betken yo pingat shu ken hukum kini baranda haba ulo angkum ta kasonghi kelas kau jauh start hadu kata ora kata por kita gi kena kidang gi record iru ya kata ke ke baki lab ya kata ke jingle jong songhi te hangne ken kade ka first revenge le kata ka jing penhir keput jong ka yujin mo ya kene ke brio ke basuban le pentut ben ba iben ben baru hangne ka yujin kal ong ba kade tang jing sedang berkejingkut le ke kamlong e ken shu nomor ba kalau tip ba ka songhi keempat i ken ma kadang kwa bet ban keput ya kata tongin ye pet shakmat ke e shu ka story kadang dan te sipang le i ba ka songhi kalami no po kelas maroi keras ngosi kata dam spo don paralog no projor nomor ba kila yatim ya kata ka jinglong ka basni jongka te hakata ro po le i ba ke yujin kala ap ya ka kala keren ka kala ong ba balai hap le klo si yang mata ka singi don program ne hap le ikenduk samla ne kala keren kai ke yujin rum malaban keren pendam nya kama kumba ka sat keren maka te hang ne ka songhi da jing dom ko ang ka te hang ta ka songhi kala ang yujin phalai phadai tang kata ka nang makia ta kata ka syudyang makia ka subam e ki shu bung e shu le e ki bara pamdon bor he e panam la heru ban yele bar ka yang kesam janga baru bat nga ken kini ki bara ki bala jia an la bit pendu wat ikan ke school ru ada mon hi ke kemi pa janga ban thiet la ken ban thiet bar ban be pha ten rei ke yujin kal ang ka pet ken lada pa khamle dona kor ken ha class ma shuminan banam bisni brio ban penthut ya kam jong ki we banam pen sapriang gi khobar ki basne phang jong no kane ki baro kin select no hi ken ma no pau hiru video ma nambar ba jing de di jong pha hi sapoi sa jing pen khamra ni ke school ru bat yala de ru kum ju ken
takadau pandai ban sengap kan nyaduk mata mene ten rei hang ne pat ka Eugene kal ong haka ten rei hang ne pat ka Songhi kal ong haka ba ya kita ki video ya kita ki ibarok la man penduk lut mar ba pa jenga udai u lawyer unang sajaan ke kemi jenga kadai ke ba khai ken ola man penduk lut ikini ki ibarok dia kata ko por ke Eugene kal ong haka ba pakan mau ya kami squad ya kita kidur ba sundur ba kalek silain ba tawai brio patip udai u eta tai uto udai ku pa jong prahi balek silain ba kami squad pakwa ne bangan pen pau sakane ken ti anda ha ba ka Eugene kal ong kumta ka haban sngap ken ka Songhi ba ka sngop thu ba kat sebab hai rum la ban yele ba kini ke brio ten rei ka ba mata ka skir perlok long bang pen kun no ne ngisa beteng biang pat mo ya ka banta ka bon sawan ken ngisa kendo pat mo khu blai shibun